Itynnad ban ri. Itynnad bha. Phi leit diet noh bad nga. 5000 te, na ka 5000 phin ïoh 800 tyngka. La soh khmon ne te. La soh khmon shisha shisha. Peit kane ka dei 2000 tyngka te phi ïoh noh 1000 tyngka. Da pyndonkam sa uta u code jong nga ba ong soh khmon code. Te phin sa ïoh noh soh 20% te ka mut kane kan kylla noh sa tang 600, 700 tyngka te. La best re 600, 700 tyngka. Thik. Oh, jong khlung ruh don la. Biang. Te. Ong, ong, ong. Ba kane ka jacket red tape em, te ka dor jong ka ka dei 6299. Tang na mynta jong i Bah Anil ngi lah ban ai 999 ïa kane ka jacket red tape, ka brand red tape. Hello, soh khmon dur khublei shi hajar nguh, phi la poi peit biang ïa kane ka video jong i Bah Anil, ngi don ha surok mynta i phylla dei. Ngam don marwei mynta. Te nga kwah ban khot i paralok jong nga i Banri, Banri, leh. Nga don i Banri mynta. Te shisien ngin leit peit ïa kane ka dukan mo Banri mo. Banri, phi sngew kumno? Ma khot ïa phi. Nga kmen palat. Thank you. Kmen. Lei, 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 lei. Te lashai dei sikha jong phi. Te phi kwah shim ïa mynta phi kwah beit da dukan ngan pynthied ïa phi. Oh my gosh. Ngan pynthied beit da dukan. The whole shop ngan pynthied da dukan ma. Te hooid, khlem heh nia, te Banri ïalam ma phi seh long. Okay, come. Chal, chal. Ei, kane scooty jong Bah Anil. Ale. Banri lashai phin dap katno snem phin dap? 23. 23. 23 snem. Ta, ïa, Banri ïalam. Te hooid ngi la poi hangne hapoh ka dukan mynta, te phi lah ban ïohi heh ha dukan ki bun ha mynta lei ki products ba best ba best ba itynnad, ki jacket ki ba best ba best mo. Te kumjuh ngi don lang ba i kong hangne wei ar, sei sei wei, wei la rieh sei rieh ngam tip mo. Te mynta lei re, te hooid bun discount bha, ka discount kaba best ba sngewtynnat ha ba best ki discount hangne re em kiba dei naduh 40 haduh 70%. 40 haduh 70% bad kumjuh ruh kumba nga batai phi siang te hapoh mynne. Lada phi use u coupon code jong nga, SOHKHMOW20, te phin sa ïoh 20% discount mo. Te lada dei 50% phin use u coupon code jong nga, phin ïoh sa 20 extra, ka mut 50, 60, 70, 70 mo. Te 70% phi ong don em. Te ka mut kito kiba use 70% ba dei. Kin shim sa u code jong nga ka mut ki la ïoh katno? 90. 90%. 90%. Da ka dei, shu khan da ka dei 1000, da dei 50% phin ïoh noh 500 tyngka. Te da pyndonkam sa u coupon jong nga phin ïoh noh sa tang 300 tyngka. Te chal, ngam heh nia ra mo, Banri kwah peit ïa u. Everything. Kwah peit lut, kwah peit lut baroh khoit, kwah peit lut. Te leh, ngin sdang sha na juti, last time ngin sdang na stia, te mynta ngin sdang na poh juti mo. Te, Bah Anil, nga kwah ban ong jong phi. Ong, ong, ong. Ba kane ka jacket red tape em, te ka dor jong ka ka dei 6299. Tang na mynta jong i Bah Anil ngi lah ban ai 999 ïa kane ka jacket red tape, ka brand red tape. Ai, na ka 6300, tang na ka daw jong nga, phin ïoh noh 1999 tyngka. Ïoh 999. Oh. 999. Oh, la bai bakla na nga ruh. Ani na ka hynriew. He? Na ka 6000 phin ïoh 1000 tyngka. Adi, haduh katta. Wow. Special offer na mynta jong phi. Ai, tang kane kawei jacket dei. Tang ha kane ka brand red tape. Tang kane, oh, tang ka brand red tape ma. Kynmaw bha ai, kynmaw bha, wan beit red tape. Red tape. Thied noh kawei oh. Peit, ka dor ka dei 6000 tyngka. Te phin ïoh, tang na mynta jong nga phin ïoh noh 1999 tyngka. Tang na kane kawei ka brand red tape. Sngewbha ban wan hangne hapoh Brand Hub kumba nga ong ïa phi, ani la sngewtynnat dei. Khublei shibun ma, sngewnguh ma ba ki long kumne. Te hooid. Ani da itynnad sha. Red tape, peit, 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 ka dei kane kan. Kine ruh dei. Ha, red tape. Ani, peit na ka 6000 tyngka phin ïoh eh. Eh, kane ba stem te la mut shim la kwah. Ym dei red tape kane. Ani, ki bun red tape ne. One, two, three, four, ki dang bun ha em? Ki dang bun bha. Na ka 6000 phin ïoh eh so 999 tyngka. Banri phi kwah ïa u? Kwah baroh. Kwah baroh. Te peit sha juti ma. Wah, kane juti kawei, itynnad hangne Puma, peit itynnad Puma. Te kum kane Puma peit ma, ka dor jong kane Puma ka dei 4000 tyngka, tang ba phin ïoh discount, ba phi ïoh discount phin ïoh noh 2000 tyngka. Te lada phi pyndonkam sa u coupon jong nga ba ong Sohkhmaw 20, 20% te phi dang ïoh extra 20 na ka 2000, da pyndonkam sa 20 la long katno trai? Katno spah, 1500. Kumta hi, 1500 ei mo. Te ka juti ba 4000, phi pyndonkam sa u code jong nga, ïoh sa 20, na 2000 1500, mano ban ïoh, tang ïa nga mo. Sngewtynnat mo ban long kumne, te hooid, ki bun bha ki juti hangne ba ibang, ba ibang, ba itynnat, ba itynnat. Kum kane Reebok, peit seh. Ni, peit ni juti. Peit seh. Jingitynnat ni juti nga te nga la kwah lut baroh khoit. Te peit shuh sa kaei kaei juti dang bun bha hangne, bun bha ki items hangne, peit kine ki HRX ruh kine ki dei napoh company napoh India hi kane. Te itynnat ka juti, itynnat bha, ba ri nga naduh mynne nga peit nga kwah kane te. Phim kwah ei ruh phi. Lashai dei birthday jong phi. Te jied kaei kaei kawei ka item te ngan sa pynthied ma nga ma. Okay. Biang, phi treh ne em? Ya. To, lei lei, te hooid ki bun hangne, peit Adidas. Phi lah ban wan peit hi shisha, ngam kwah ba ngan pyni ma nga baroh khoit, da nga pyni ma nga baroh khoit, phi la ïohi lut te, te ka daw phi sa jaituh ban mih na ïing, te ka bha ba phi ïa wan hi shane. Te kan itynnat ma, sa ani phi lah ban pyni bha kito kito baroh khoit shaduh shalor, kiei kiei shapoh ei baroh khoit ma. Peit, peit tang ki formal ri seh, ani mama mia, ani peit. Ash, jingbang ji juti peit. Kine katno kine, poi? 1700. Bad ka discount. After discount te ka dor trai katno? Ka dei, kane ka juti ka dei 2500. After discount. After discount. Oh, sha, sha, sha. Te ka dei ka juti ka dei 8000. 8000 tyngka, tang ba hangne ïoh 2500. Te phi pyndonkam sa uta u code jong nga lei, da phi wan hangne ong beit nga wan napoh ko, nga wan namar nga ïohi kane ka video napoh jong Sohkhmaw, te nga kwah ban ïoh sa Sohkhmaw 20%. Te phin sa dang ïoh duna shuh shuh. Na ka 2500 te phin la ïoh sa tang 2200, 2300 kumta hi ma. Te hooid ngin move ahead, ngin nang peit namar dang bun bha ki juti ba itynnat itynnat peit. Namar ki jaiñ kiei kiei ruh nga dang kwah ban pyni phi sha peit. Ai, itynnat ne juti, itynnat ne juti. Long ïa phi trai. Test ka test phong phong. Ma shiteng kin poi. Te phong thep beit da lining saw san tylli. Ban jrong te khyndiat. Peit, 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 ban jrong. Peit phin phong kane em thep lining saw san tylli kham jrong arshah. Okay. Mynta ki bun ba leh mynta te ban jrong te. Oi, itynnat, itynnat juti. Ym dei hi re tang ki juti samla, ki juti na mynta ki, na mynta i mei i pa. Namta ki rangbah briew kiei kiei ruh don lut ma juti ba itynnat itynnat, nga shu ïohi ki rangbah briew shu phong kum kine ki jait Adidas ei. Te ibang kine juti skhem ruh ki skhem, ki itynnat ruh itynnat ma. Don lut ne ki juti namar balei hapoh comment phi shu ïa kylli beit ïa nga. Ei, don ne em kata juti, don ne em kata juti, te wan peit hi seh, jaituh than ra ma, wan peit hi kam sngewtynnat. Te, sorry, ma, ma. Te nangne ka dei shapoh jong ka kynthei shane pat. Te shane dei kynthei, ei, peit ka boots mynta la dei ban phong boot. Dei peit, peit, dei peit dei jingeh. Dei, bom duh ni da, klet kyrteng lade ruh shisha. Shisha. Thlop nadien, nadur lade em klet kyrteng lade ruh shisha. Dei itynnat ne ki boots ei, peit itynnat ne em phi kynthei nga te ngam da tip ra. Dei leather sha kane. Ha, kane wan, oh, ïa bok briew ne da ka ïa ma. Te shisha nga ong kumba ong nga da dei ba ïoh kick da ka dei em sandi. Klet leh kyrteng lade ruh. Nga kyrteng no da ong ta. Peit, jingbang ka boots dei. Na mynta ki kynthei kine. Te sa wan peit hi. Ni bang ni juti ruh itynnat peit. Ïa phi la itynnat kato? Ei, la itynnat kato. Hait, juti bun ha itynnat kine na mynta jong kynthei ei, kine ki dei ki. Em, ka dei ka kyrteng ïa u Air Force. Something hot Air Force. Air Force, la goi la klet hi. Air Force Classic ne kumta hi ma, ka dei. Te kane na jong mynta ki kynthei peit. Peit seh. Ni size jong phi ni. Size jong ban ri kane. Haba ni ki juti shibun hangthie ki don te sa wan peit hi te hot. Oi. Ai, kine peit mynta jong khyllung. Ki dang bun shuh hi. Ai, peit ki dang bun bha kine di, ni skuñ ha dei, khyllung dei. Te hot, te phi lah ban i, peit seh jingitynnat ni, na mynta ki khyllung, na mynta ki, dei tang mynta ki ban ong, ki khyllung ki khun jong phi sha ki kei, hynrei thied teng kein, na mynta ki para jong phi, na mynta ki bahaïing bahasem ki ba im tu ma. Te nga te kam don para re te kan pynthied ïa no, pynthied ïa phi long myniam kine. Shu phong long phong long phong long phong ma. Te hot, te ïa shu shiliang ma. Te sa wan biang kumtu. Te hot. Sandi. Kato kan kaba don hadien jong phi ba i bang tam tu. Ïa, ïa, ïa. Kane kan. Ida, te phi la ïa kylli ïa ka Bah Nil. Oh, peit to ka met ruh se. Nei phi ïoh kato ka jacket Bah Nil shu kylli ïa nga. Peit. Hangne kein phi sa i mynta. Kan la law noh kane ma. Ngan phong noh da ka thie sha mynta te. Ka thie thie ka ba. Peit se. Oh, lyngkot palat. Peit. Kine khot ki varsity jacket kein ma. Te long na Sunday. Khan. Bad jia, bad khan dei, itynnad dei. Te hooid, te phi lah ban i peit jong itynnad jong i khan. Oh, shisien mih habar dei. Uf, la ïoh samla beit. Ma shisien mih habar, mynta kam hera ban kren ruh, la wan snoh hi. La wan snoh hi. Te itynnad ban ri. Itynnad ba. Phi leit diet noh bad nga. Pyndonkam ïa u kut. Sohkhmaw. Te ngan phong mih kane mynta ngan ïaid sha showroom shaneng. Kam itynnad mo. Kam itynnad alia. Oh, peit, peit kine sweater na mynta. Na mynta kynthei ne shynrang kine. Shynrang. Peit mynta lei ba dei por khriat. Peit se sweater ba itynnad itynnad hangne mo. Te ngam kwah hera ba ngan batai lut nga ka dor baroh khoit em namar phin sa ïa tip lut baroh khoit te da la ïa tip lut baroh khoit phin ym ïa wan shuh ra. Te kaba hap phi ïa wan hi, ïa kylli hi ka dor, kumba nga ong ïa phi, phin ïoh dor naduh 40% haduh 70% discount. Kaba dei 1000, phin ïoh 500 tyngka. Da phi pyndonkam sa u code jong nga, nang ïoh tad shuh shuh. Ma, peit ki dang sweater hangne ani. Peit sa. Oh, ba itynnad itynnad sweater ne, peit ne ba ïong ruh ne ba ibang ibang sla ne ma. Ym dei hera tang ne tang bun kine. Ta ka daw. Te ka shit poi beit man ka taïew every week no. New products no. Te man ka taïew ki shit poi beit ki tiar ki man ka taïew ne. Phi lah ban wan beit every weekend, te phi don por kumto kan. Te hon peit hi. La suk te ban ïa ba leit PB, ban ba leit shaei te wan ha Nongthymmai se wa. Donkam shuh ba leit PB, no need, nai leit PB. Nongthymmai beit kham sngewtynnat Nongthymmai. Ibang Nongthymmai hi. Te, ani, mynta ngi poi jong ki kynthei, madam, madam, ba peit, ale, ale, ngi peit, oh, sha, sha, pyni sha jong, pyni sha, sha, shiliang sha ma. Peit, peit kum kine, ibang, ibang. Ani, ani, peit. Oh, ka don kawei em Sunday hani, peit, peit, peit se. Ni, ni, ni. Da phong ni te long beit, long beit thik kumba shu ong ha. Handsome guy, tough guy, kum John Abraham. Long kumta te. Te hooid. Peit se. Ani peit. Da kaei kan jied ngam i la ibang. Peit, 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 peit. Kaei kane. Zara. Zara. Peit ma, da phi thied napoh Zara em. Ka dei peit, peit ni, peit ni Sunday, peit ma. Da thied napoh ka price em, ka dei 3995 tyngka. La rem dei. Te kum nga te ngam lah da ban thied duh kata. Te hangne pat de phin ïoh discount ïoh noh tang 1900 tyngka. Te da pyndonkam sa u code jong nga. Phin ïoh noh sa tang 1500, ei pyrkhat kat ka jacket na ka 4000. Phin ïoh 1500 ka jacket. Jacket babha peit jingsyaid shapoh. Peit se. Peit jingsyaid shapoh. Jingsyaid. Banri peit ani syaid bha kine. Ei banri dang bun kam shu na wat jan shu. Te ba lei ra. Te hooid nangta. Peit se. Oh. Long kum jan. Ah, tu bym don fur kine. Aha. Tama. Te, hooid, kwah pyni phi peit. Long kumno Sunday? Handsome guy. Te, ki dang bun bha ni ruh peit. Ni, itynnad, itynnad sha ma. Kumba ong i kong mynta. Ki dei bym don ki fur, bym don kitu ki shñiuh te, shñiuh miaw, shñiuh ksew, shñiuh. Jok si ki dei kine sia, ki dei, kim dei re phi ba pyndonkam ne ki mrad mo, ïoh bakla shisha shibit. Kim dei re pyndonkam ne ki mrad, kine shu kren kai nga. Te kine phi lah ban phong ha ka por shit ruh kine. Kham sngewtynnat kein mo, phong tang t-shirt, phong sa kane nalor, kham sngewtynnat. Katno kine ki poi kumto, kine ki poi. Ha? Hadien discount poi 1300. Hadien discount 1300. Oh, 1600. 1600 hadien discount. Te da pyndonkam sa u code jong nga, naduh mynne u code, u code jong nga. Pyndonkam sa u code jong nga, dang ïoh kham duna arshah. Ndir tang ta. Peit sha shalor. Peit sa. Ni jacket nga shait kwah kum kine. Sunday phi ruh kwah kum kine dei phi nga sngew. Phi don kum kane dei Sunday. Sunday. Goi la shu best jacket. La shu itynnad jacket. Naduh mynne nga la peit sa kine jacket peit ba itynnad, itynnad peit ba. Peit phong sa kane nalor man tu. Itynnad sha. Peit. Peit sa. Oh, peit. Long no. Tena. Hai. Player Manchester. Oh, dei long player football. Oh, kane na mynta ba lehkai football sha. Oh, don ki hynmen jong nga. Bun ha football player ne ba peit em peit. Shit phong em dang step tu mare em step ei kumtu kum coach ei. Don lut hangne. Bro hoi. Wan peit hi. Te kane wan peit hi. Nga tip bun ba phin sa ïa wan em. Te sa wan peit hi. Khublei mo kong. Te hoi. Te la phuh sep banin ba la shit ba la hap law kane em dang kamla ka to ale. Ale ale. Peit seh kane naduh mynne nga la itynnad ha kane ruh nga la peit kane ba rong stem. Bang em, ïa te. Peit seh, oh, tang ka color ruh, di peit, peit, ïa hap ma. He, ïa hap ma. Nga thait ban ngan thied em shibun namar ba. Ap sha seh, ap sha, ngan sa batai shibit balei. Ta. Oh, kane. Oh, kane. Oi, wat lek, wat, pynphai to kumtu ruh u long. Phong to peit kan sa long kumtu. Wat lek kai da jaboh ni phong noh kumtu kan. Ham, dera, dera. Oi, tu bajai tu ban sat ta. Dera Sandi. Kum nga. Ha? Ya. Da jai tu ban sat leh kumtu sha. Ba bun kam ha ki briew ba bun kam businessman ïa kumtu. Te hoi kyrpad ïa ki businessman ki ruh. Ka coat ka don lypa na bynta jong phi sha. La ready lypa na bynta jong phi sha baroh hoi. Peit ba i bang. Ni 1000 tyngka. 1000. Kamu na 5000 ïoh katno? 1000 after discount, ïa flat. Oh. Sa ka 20%. La goi na 5000 pynïoh 1000 tyngka. So kata ka flat 20% ka mut 800 tyngka. Na ka 5000 pynïoh 800 tyngka. La sohkhmo ne te. La sohkhmo shisha shisha. La sohkhmo beit. Te hoi. Eh, kane shuki long ne man thied kane bada. Ha? Mlor man thied shuki. Te mlor man thied shuki. Te hoi, te ngi la poi shane shrapek kane ba ïong ni ruh. Oh, kane te. A thoh lypa savage hangtei. Peit sa jingibang ne varsity. Kane khot varsity jacket kan. Kum physically ba nga ba ni phi thied itu jacket ba saw eh. Osh eh bas tem u la pha mujurgam mynta. Sorry, kane ba itynnad hama. Chal, move shane side. Ale. Hoodie. Kine hoodie mynta da lei ki season ban phong hoodie eh ba itynnad itynnad da. Katno ki poi kine, kong? Ki don kiba 999 after discount. Ha. 999 after discount. Oh, 900 ruh don. Bad pyndonkam sa u coat jong nga la nang ïoh sa 600 tyngka. Di student em peit. Rben, rben, ki snap mynta la jan summer, phong da kine. Peit se, peit, peit ka rong. Peit kane Metallica. Utu, dung, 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 balik metal kumtu am phong da kane. Metallica hoi. Oh, basa. Peit. Ani. Ani. Jingbest ki jan nia. Peit kane ka dei 2000 tyngka te phi ïoh noh 1000 tyngka. Da pyndonkam sa uta u coat jong nga ba ong sohkhmo coat. Te phin sa ïoh noh soh. 20% te ka mut kan kane kan kylla noh tang 607 tyngka te. La best re 607 tyngka. Thit. Ki don kine ki leather jackets ruh kiba ngi manufacture hi ma ngi nangne. Oh, sure. Oi. Okay. Hai. Manufacture napoh Rajasthan. Kine ki jong shynrang, kine ki jong kynthei. Hangne nga ïohsngew ba phi ong ki leather ruh phi shna dei. Shna hi hoi manufacture. Te ki shna hi hoi, ki shna hi. Ki lah ban jied hi ka design la jong sa pha ngi sa thew ka measurement ha ka body jong phi. Ha, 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 ha. Te phi lah ban i kine ki jacket, peit jingibang ne jacket sa. Oi, bang ne jacket. Ki don lai jait ki skin jong kine ki leather, ngi don ki sheep. Ta sngap, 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 sngap. Leather, ngi don ki camel bad ki buffalo. Ala, ki jong ki sheep, camel, buffalo. Ki jong ki dor. Starting size te jong ki sheep leather ki sdang naduh 4950. Ha. Te ter ter ki camel ki kham rem, buffalo ki kham rem. Kine te pure leather beit dei. Pure leather beit hoi. Pure leather beit. Kine ruh kin ym khuid rong. Te ka mut da dei ba ing ïing da dei ba phong lane jacket u briew ing da ba u jacket um ing ra dei. Em, em. Ne kumno na? Kumta hi. Kumta hi dei. Ym dei ra Sandy. Um ji ing da ma u da thang dei ra. Ka mut da ing kumno kumno u briew ing tang u briew mut jacket um ing ra. Ym dei ra. Te ka long kumta hoi. Te hoi kin shna hi ka size kat ba phi kwah ma phi phin wan ni phin pynthew ei. Kano kano design wanrah da ka dur ruh. Kin pynshna ïa phi da ka leather kaba best bha. Te ka dur ruh la tad ma. La biang ma ka dur ma kata ma ban ong kat ka pure leather kan, kat ka pure leather kan. Kat ka pure leather peit ki don peit kitu kine kiwei ruh. Ani. Khamtam kitu sha kiba ñiah bait ba ñiah thuk thuk donkam bha ban phong leather. Hap ïada ïa ka chest lade. Peit sha. Ani da suthuh sha ani phi la ju ïoh bat pure leather. Bat kai se. Long kumno? Sngewthuh. Ka eh, ka best te. Oh, best hangne. Oh, ki eh bha, ki khia ruh khia dei. Khia ruh khia, peit ki eh kum popor jam tu te. Oh, ki best hangne te. Best kine na bynta jong kynthei. Banri. Oh, shynrang hangne ala. Oh, kito jong kynthei. Ah, sha pyni kine mo, kito ki bikers. Oh, peit ne. Peit ne, mo suk na bynta jong ki briew kine. Ki leather jacket mo, shi ong phi siat Khasi, shi ong leather. Ha? Apa ni thang? Ani peit, peit thang nga ma. Thang nangne am. Nangne ma. Nalera. Peit. Dup ing ra. Tong kumba ngan ing tang u briew sha. Tang u briew sha shapoh dup ing. Te jong kynthei ani itynnad ha Banri. Try seh kawei. Try kawei, te phong kawei. Te phong kawei. Phong kawei. Try, try, try phin to. Ha. Pyrshang. Peit. Ai, na mynta kane peit seh. Ha? Peit ne Sandy. Kane ruh pure leather, kane ruh em. Ani. Tuat Sandy na to. Jam hadai? Subang ha. Sa ha kane ta. Ani. Peit. Ai, itynnad bha leh. Peit seh, nang bun. Ai, pha shane. Ah, tu, ban phong kumtu ban ong lidit ba nga la ïahap. Kumne te ym long ra. To. Guys, peit, ki dang bun bha mo paralok ba ïeit jong nga, peit. Ani ki da bun, da bun thikna, peit hangne ruh dang bun. Jong ki kynthei kine, jong shynrang. Phi lah ban phah suh hi hangne, ban phah suh hi hangne. Leather jacket, ïa ma. Ki itynnad shisha. Itynnad, itynnad shisha ma. Te. Ngi Khasi te ba phong leather ba hi kan. Te ka daw. Te ym dei hi ra tang kata ruh, peit ki dang bun kine jong kynthei ruh. Ha, ha, jacket khlung ruh ngai. Ha. Peit kine na bynta jong kynthei ruh. La tad phi kine. La kham duna dor, la biang ha ka dor. Peit na 2000, na 3000 phin ïoh 1400 tyngka. Plus phin use uto u code jong nga, la ïoh noh tang 1200 ne 1000 kumta hi kane ruh na ka 3000 tyngka. Ma, te hooid, nga tip ki don ki briew ki ban sa ong beit hapoh comment, "Ei, Bah Anil pyni kata, pyni kata," te nga kwah phin ïa wan peit hi kan. Kine jong ki khlung, khlung ei ma, khlung jong khynnah. Rben bha, syaid bha shapoh, ngi hap ïa sumar bha na bynta ki hep barit jong ngi, kiba dang rit, dang rit. Ma, khnang ba kin ïa heh lashai shi, kin ïa heh ïa plung, ïa satar, kin ïa bit ha ka kam lehkai football, ha kaei kaei ka liang ruh ma, te ngi hap ïa sumar bha kan na bynta ki hep barit peit. Bun bha ki jacket na bynta ki hep barit ma. Te bapli u Bah Anil um don para re, te nga dei ma nga uba khatduh ruh na ka ïing ruh. Te ngam don para re. Oi, jingkhan ne. Oh, pynphong na kane. Ma. Pynphong na kane te i khan ha. Ha? Khun, oh, khun Ronaldo. Oh, shisien phong ni long khun Ronaldo sha peit. Te da kwah ong ban ong phi long kum khun Messi ruh long beit, da kwah khun Ronaldo ruh long beit. Wat lehkai. Calvin Klein. Wat lehkai. CK, CK. Best bha. Ba tip, ba tip la tip ma. Te ki bun, hangne ki jan, ki pla, ki bag, ki HT. Te ki rawan. Itu sia ki rawan. Ama ki rawan te ki don ki rawan te. Sha? Ki rawan. Ba khwai dohkha. Na, shit phong em ba lyngkot lyngkot kumne. Phong ba lyngkot tu, shit phong jacket ruh em peit seh. Ni jacket rawan kine. Jacket leit khwai kine. Namar ki jacket leit khwai peit seh. Ah, phong leit khwai kine peit. Peit. Kane te ym long kan phong leit khwai kane te. Oh, kane ruh i bang hala dei ba ka don ka size barit nga la shim te leh Sandy nga kane. Peit seh leh jingitynnad. Peit seh. Peit Sandy. Ha. Te dang bun ha ki tiar hangne ki jan ki kaei phi ïa wan peit hi phin ïa itynnad hi baroh khoit ma. Te. Ki pla ruh ki don. Peit ma kane ki pla peit. Ei Sandy long mynta long kum player football. Player football. Te ym long player football. Te long, ym long, long ba rah, long ba leit lehkai football, hap rah da kein rah ha kti. Te hap rah hapoh pla em. Itynnad long player football. Long Messi dei. Oh, long Cristiano. Oh, da kane leh ma, Nike ma. Oh, peit seh. Itynnad bha da. Best pla da. Kwah banri. Ai, kane banri, banri ho la kwah. Banri. Nga kwah phin try kane naduh mynne shisha. Oh my gosh. Try kane. Kane dei company Calvin Klein ma. Calvin Klein kane te ka jacket kaba best bha, kaba itynnad bha, pom pom bha kine jacket ma. Kine te best bha kine jacket. Kine ta thang tam long re kine te ing bad briew ing bad jacket dei kine ta. Kine te ing bad briew ing bad jacket long thang ma. Peit ïoh phi thang long baroh jacket ba thied te long ra. Tang kite ki leather ba long ban thang ma. Try ka banri. Oh. Em kam heh re, shit phong kumtu mynta ha. Peit, peit. Tynnad kan? Oh. Tynnad kan? Kam heh re. Nga nang kum lion. Tynnad kan? Yeah, I look like a lion. Tynnad kan? Ndar song sing ma, khla sing jong ka jaiñ, khla sing, phong ka thied da try. Ta. Dia phi la ïoh wire. Tak. Peit. Peit seh dang don kane ruh. Tynnad ha. Bang dei lom long brot leh ne ma. Tang phong kulmar sha khlaw to sha, sha. Em ban phong kulmar kum kane. Ai kong. Kane long jong long brot dei. Phong kulmar kane da mareh sha khlaw sha beh marsiang ma. Marsiang suri ei sha beh shisha. Phong bakla. Itynnad bha kine ki jaiñ ei adi saat bha kine ma. Oh, peit. Tynnad peit dang bun ne. Kine, jong kynthei sda kine. Bun la quality jong kynthei lei best ha. Peit sa ki pla ki stei pla skul ei ba la jan skul mynta te wan thied da ka pla nangne. Tu piar ki don jacket ki jeans ruh ki don ma. Jeans, patlun, ki patlun ruh ki don kum ki joggers ki ne. Joggers ruh don, patlun ruh don, formal ruh don, kaei bym don, underwear ruh don, underwear don em? Ki brief box. Don, ta, don. Don baroh khoit ma. Hooid te bun kine jacket peit mynta kynthei ruh peit tynnad, tynnad lah ne. Wan peit hi discount ruh ngam kwah ruh ban batai lut ka dor ei namar ka dor ngan ïathuh lypa pa phin sa ïoh beit 40, 50, 60 lane 70% discount kano kano ma. Tak. Ong, kumno phi sngew ïa kane ka dukan kaba don kane dukan hapoh ka jylla jong ngi? Best palat, la suk mynta, ym don kam shuh online, ym don kam ei shuh, la don kam ei 10 baje la plie wan mareh noh shane. Mareh beit, ym don kam dih sha re ma. Em. Mareh beit direct shane ta ha. Ym don kam dih sha re, wan beit direct shane shapoh dukan, wan thied jingthied, da kwah thied jingthied ïa ei ma. Kine dei jong kynthei, kynthei em kine? Ha, kine dei joggers. Oh, em ki patlun ha. Joggers peit. Oh, kane te ba heh la kane dei. Ïa phi te ym long shuh kane. Hap buh arngut. Oi, tynnad ka rong ruh peit seh ka rong. Shim katei. Peit ka rong kumtu. Peit kane matching bad kane. Hiu, wat lehkai peit, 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 peit. Peit matching kane bad kane. Itynnad dei. Para Puma, Puma. Kane ka poi katno kane kong kane? Kong. Kane katno poi? Kitu 999. 999. But discount kan? Discount. Te discount kane ka poi 1000, te phin kam suk kut jong nga nang ïoh kham duna shuh shuh. Te hadien kane katno? Katu ruh, after discount, 999. Kane 999. Te pyndonkam ïa suk kut jong nga la ïoh tad shuh shuh. Te ka mut kan wan noh tang ha katno tyngka, 1500, 1200 kumta baroh artylli. 1500 ne 1200 baroh artylli ma. Te kynmaw beit ban pyndonkam ïa uta u kut jong nga. Te un kut ruh haduh 15 tarik u Feb ma. Tang haduh 15 tarik u Feb. After Valentine's Day. Tang haduh 15 tarik u Feb. Hooid. Valentine's Day gift. Nga ngam don Valentine's Day ra nga. Sabat no. Nga nang mut khot leh nga tang ba. Don jong pang leh tang mynsiem. Te ki dang bun. Hangne ki joggers peit shibun bha kine khot ki joggers ki patlun phong, phong ïing, phong leit kai ruh long ma. Peit ki bun bha hangne. Shi kit bha. Paralok hooid te. Ei, ïa phong noh kine ki tupia, tupia leit khwai ki sandi kine. Tupia leit khwai de. Te hooid. Te tupia da sngi. Te hangne phi lah ban ïohi ki sweater hangne ba best, best, ba itynnad, itynnad kine ki dei napoh H&M. Te quality ruh ba best. Itynnad shapoh, ki saat bha shapoh. Peit seh tang kine design ruh ba itynnad, itynnad ma design. Te ki bun hangne. No Role Model. Te hadien tu Sons. Peit seh. Ki bun, ani kane lei kham itynnad bha. Kine dei napoh H&M ma. Peit seh itynnad bha kine. Te ki dor ki la best ha ki dor, la tad bha ki dor ino ma. Peit. Ais. Ha, itynnad bha kine. Te kine shkot ni kine. Sopti beit ngi te ngi ong da Khasi ma. Ne kumno na? Oh, ka shirt. Oh, wait, ka shirt. Te kine ka shirt, ha? Flannel. Te ngin ong da ka shirt, da ka sopti, da ka shirt, ïa mo ngin ong mynta. Khot flannel, tang ba ngi tip kita, kita ngi tip beit ka shirt. Dei sandi. Ini ruh itynnad, peit. Itynnad ni ma. Peit ki bun, bun jait bha. Wei, ar, lai, saw, san. Kumba ong ïa phi sha, every week ki poi beit kine ki jaiñ mo, jaiñ jaiñ thymmai. Every week man ka taïew ka poi beit ma. Te lada phi lait por lano lano sa wan kein bad kynmaw bha u coupon code jong nga um kut noh tang hapoh ka 15 tarik u February ma, 15 tarik u bnai ba ar. La kut uta u coupon code jong nga uba dei 20% discount ma. Te sngewbha ban wan, namar ba kum kine shu khein te ka dei 50% phin pyndonkam sa uta u code jong nga la long noh 70% kein, la ïoh extra te. Ma. Te ki don ini joggers na bynta jong shynrang. Oh, BMW, ym donkam thied da kali, thied beit da patlun la biang. Ym donkam re ban thied da kali, thied beit da patlun. Phong beit da patlun, nga don BMW ong mynta ki briew. Nga don BMW te me ong ta. Shisha da pyni BMW re da ka patlun wat lehkai. Te Ferrari ruh don. Sandi, kwah ïa u. Ai Sandi, ai nga don BMW, nga don Ferrari te Sandi nga ruh. Peit ko pyni, peit BMW, Ferrari. Oh, peit i bang ha. Oh, itynnad leh ania. Peit. Ba itynnad, itynnad ma ne, ki rong ruh ba itynnad, ki rben, ki syaid. Kine dei jong shynrang kine ta. Oh, itynnad ni. Ani ba green itynnad la. Dei? Green itynnad ne ba green. Tangba phi kumba nga, nga ba shu wan slem leh, shu ïoh size re leh Sandi nga. Wan kloi wut wut leh. Oh, itynnad ni patlun peit. Patlun syaid leh kine. Wan shim noh kane nam tu. Tat te leh kine ruh. Ni te ba thied beit ba tat ba tat te mo Bah Nil te ka daw. Peit se, oh, bang bang ki jaiñ ni ruh peit. Peit kine la don la mih biang kine kham rben. Ani ni rong orange ni peit ni san. Itynnad dei. Peit ka rong tu. Itynnad dei. Dei. Ai, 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 ai. Ai, la hap biang sa kawei. Don shu buh shane ma. Te hadien, dep mynta. Peit ban ri peit kitu jacket sa shlur itynnad ha. Itynnad katu. Ai ki khot, ngi khot jacket ïa u pom pom dei, ine. Pom pom. Pom pom dei. Oh, khot jacket. Te phi khot kumno kine? Puffer jacket. Puffer jacket ki shu ong tangba ngi pyrshang ngi ong pom pom. Pom pom, ngi ong jacket pom pom. Ma peit tu jacket ba ïong. Te phin kumba ong ïa phi sha don ki bun rong hangne, peit hangne. Ani itynnad ha ki rong ne. Peit se ba rong, ani ni rong blue ruh itynnad ha. Sa wan peit hi ne da phi la ïalait por ma tangba sngewbha ban wan shuwa ban kut uta u February 15 tarik te. U bnai ba ar shuwa ban kut uta u 15 tarik. Da phi wan 16 tarik February ka mut la duh uta u 20% discount. Ma kum kane ka jacket peit i bang em. Wan thied ïa kane ma. Te i bang ha kane ha. Red tape. Ha kane ïoh discount dei. Ni ba bas. Jacket ruh ha ka brand Guess. Na ka 3000 after discount phin ïoh 1500. 1500. Correct. Kane ruh. Ha ka brand Guess. Kane na poh ka Guess, brand Guess ka dei kaba pawnam bha hapoh India ma. Te kane ka brand ka itynnad bha ka jacket ruh. Te na kane na ka dor kaba katno phi ong mynta? 3000 hadien ka discount phin ïoh 1500. La long 50% discount kan? Ka dei 50% discount bad dang ïoh em sa 20 da ki pyndonkam code jong nga. Da pyndonkam sa code jong nga ruh ki dang ïoh discount shuh shuh kin ïoh noh. 1200, 1300 mynta te ïa kane ka jacket. Peit ka jacket ngan ïathuh ha phi ka rben ha, ka itynnad ha, ka sngewtynnat ma. Ka itynnad te jacket long kan syaid na bynta jong phi sha hi ma. Shem kong. Peit sa kane long teddy bear ma ne. Kum u bear ma. Ai, itynnad bha ini peit. Oh, peit ne. Los Angeles. Peit. Dei. Oh. Oh, nadien ruh thoh. Oh, thoh lai ba la. Oh, shi bang tum tan te. Peit shi thoh nadien ruh, peit. Bang a thoh nadien ruh, peit. Los Angeles. Te hadien ki don sa kine sweater hangne. Na bynta i pa i ei ma. Itu. Kiba peit na ïing ei. Oh, la shu rben ne kine ruh. Ani la shu syaid kine ki phong kine. Peit jacket nang bun. Te ngam kwah shuh ban pyni than ïa phi sha kita ki jacket ei ruh namar ba sa wan peit hi. Nga da pyni than ma nga phin sa ong ala i lut na Bah Nil kumta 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 te ngam wan peit shuh re. Te nga kwah phin ïa wan peit hi. Phin ïa wan thied hi. Thied tang kawei ka jaiñ, artylli ka jaiñ ruh ma. Te kumba ong ïa phi sha sa shisien ka don hapoh Nongthymmai. Te, peit. Keychain ki peit. Oh, tu Ronaldo la dep shim nga dei. Ronaldo te ka la dep shim hi ma nga ma. Uni Messi ne ma. Ankara Messi ho. Te Naruto. Peit tu Captain America. Tu ba khih khlieh im tu. Kini ïoh discount ne ym ïoh ra kini? Kini em ngi ai flat rate beit. Oh, kini ym don discount ra dei. Kini 200. Te ka mut da ki pyndonkam pat da coupon jong ka. Em, kini te ym ïoh ra. Te ym ïoh ra ba kini te. Kini te ym ïoh ra, sngap ba kata. Oh, JBL ruh don dei. JBL ruh don, hooid. Kini JBL ruh ym ïoh discount ra dei. Itu em. Ym ïoh discount ra, ka mut ïoh discount tang ki jaiñ. Juti dei. Juti. Jaiñ bad juti. Peit sha shalor kiti se kiti ba dei K-pop. Oh, peit kiti, kiti. BTS kiti ki ha. Ha. I. Em pyni la sha phi ki boots. Don ki boots hangne. Na bynta ki real man ma, na bynta ki rang shisha. Na bynta ki rang kynsai shisha ma. Te shi phong beit ki boots te kumba ni lu phong boot beit ka daw. Ni dei u guy shisha ma, u real guy ka daw. Te ki boot ne ki bun bha. Te kane ruh thap long kum jong nga hi. Itynnad ki boot ki hangne. Te sa ïoh peit hi, sa kylli hi ka dor, tang ba ka dor phin sa ïoh duna beit na katu. Kum kane ba dei 5000, phin ïoh 2000 tyngka. Pyndonkam sa uta u coupon code jong nga, phi la ïoh 1800 lane 1500, kine juti. Ki bun ha ki juti ki hangne ma. Te kumjuh ruh jong khyllung ruh ki don kein, juti khyllung ki jong khyllung ruh don, te tang jong rangbah. Ki muja ki ne ruh ki don ma. Te hooid, peit shi kit bha ki bun bha ki ter ne ki juti ki sa shisien ma. Kine phi. Ka shu ïa round phi last bit ma. Ale. Okay. Te paralok. Hooid, ngi la poi sha kaba kut jong kane video, phi lah ban i. Katno minit la poi te video? 38. 38. 40 minit beit la poi, 40 minutes to hooid. Te hooid paralok, te ngi la shim lut baroh khoit. Te nga kwah ban batai biang phi sa shisien, kane ka don opposite jong kane ka skul hangne, Saint Xavier Higher Secondary School. Hapoh Nongthymmai ma, ka don mar pyrshah beit kane, phin i beit ha kane ka pyrshah main road beit ma. Khamtam kito ki briew kiba sah na Jowai, na Smit, na kylleng mo, na poh Shillong, na poh Meghalaya lei, na poh nei nei baroh khoit wan lut hangne ma, wan lut hangne ma. Te kiba dei na Shillong ruh khamtam wan shane. Ba dei na Bhoi ruh nai leit sha poh PB. Wan noh hangne, wan phi la ïoh lut baroh khoit te ma. Te don bok ba phin da wan phin ïoh ka size, phin ïoh kaei kaei ma. Te phin ïoh discount. Te sa shisien nga kwah ban pynkynmaw ïa phi sa ba pyndonkam ïa une u coupon code jong nga. Uba dei u Sohkhmaw, 20% off. Sohkhmaw 20% off ma uta. Te sa pyndonkam uta. Te Bah Nri, phi la shim ïa u? Phi la shim ïa u? Shim ïa u tupia ma. Okay. Te rah tu tupia, mar rah ti Bah Nri tupia namar lashai dei birthday jong i. Te sa i wish, sa i wish hapoh comment. Thoh Bah Nri, happy birthday Bah Nri. Te ba kumjuh ruh ngan sa buh ka Instagram link jong i hapoh ka description jong nga. Jong Sandy, ba ïarap ïa nga, paralok jong Sandy, ba don hangne hadien mo, te ngan sa buh la ka Instagram link jong ki baroh khoit hapoh comment, hapoh baroh khoit ngan sa buh lem mo. Khublei shibun, ba kumjuh ruh ki trai jong ka Brand Hub. Khublei shibun, phi la ïa khot biang ïa nga sa shisien, te la poi sha ba kut, te mynta ngin sdang noh shopping kan. Ma, ngin sdang thied noh ma ngi ma. Alright. Khublei shibun, te bye bye, ngin sa ïakynduh pat. Bye.